unification is not the solution. Hendai ke kebetulan kam kalong principle based politics. Ai baka politics ke jini kalong ke bapen shongrim haki nongrim ki bas scam haki map ki bas scam. Pi haka keteng jong ke jingitli ke datang ke kentin penbit. 1998 namar bakata ka mensim yetli ka don hapreng ka jai bru ka UDP ka job arphosi. Kaya bagi don ban sarong kita ka arphosi ka jongki. Fi namar kata ka daw nga ngo principle kadai banwan haswa. Ya kata dakal adan ka nongrim. Lada PP scam ka nongrim nga scam ka nongrim nam ta ka jai bru baro ki MLE ki scam ka nongrim nam ta ka jai bru. Kalau awan ini ke jingetli, namang yelong kejuk ke jemut te. Ndai film lah aban supin yetli tampor election ka badla election film tre aban yetli. Namar ki jemut ke dila ke jong bai. Ke jemut toy pia perkhat jemut toy pimbu ya kamat juga jai merio. Te hanga hing ke jing kani ke jing kren ni kantin jingetli ke datang ke jing penbi pai ba. Lemda kin tu ki candidates lani ki political leaders ke jing. Ki unite in principle on issues, on agendas, programs. Ke jingetli jong ke seng jogi seng kalong lenai kadai tang ke penbit bai ba. Do you think like the party regional parties we can come up with common minimum program? Pi ka kawai kalong ba ka basusi kalong ba lada pipe iki manifestos jong ki regional party. Ngatrai kilong almost the same. Ka approach ki issues kana dong sedong. Tanda in ada election kita ki seng nongrim ki seng dulum ki bakam ba ki long ki badon ka nongrim kila bani tri pat bat kenu ke party seng dulum they can work with Congress, they can work with NPP, they can work with BJP ka Congress kan namla bani tri ba ke BJP because of ki issues ki nongrim mang kinamla ki ni bani tri re ni ki seng dulum juga ki bala bani tri bi beno kata claim don ki common minimum program claim ni kerani ki nongrim. Tenak tabau don kamban pen scam segi nongrim ba pipi yeng. Kumu nongilam ngahapan pen scam segi nongrim ko jenga. Lada pipi di nongilam pen scam segi nongrim jo pi. Lada ke nongrim jo pi de nam takari ba ka jai meriu. Lada ka nongrim ko jenga kare nam takari ba ka jai meriu. Kanum don ka problem ban yetri langa ba pi te. Kanum don personal issue ban wan hapreng jonga ba jo pi. Ndai lada ka nongrim jo pi kam scam lani ka nongrim jonga kam scam. Ka jo pi ka scam pilap ni tre ba ngapi nam la. Katakan ka ba ki pai ba kena ban sotho. Ka kentin unification ka datang ka kentin penbit pai ba. Lar kam don hi ka jing scam gi nongrim kam don jing mon. He te ka kong san ka di nongrim ge. Ki nongrim. Menta ka HSPDP. Ka banadu ka por jong ma it huping. Ka na ki map mo ki ba kong san tam jong ka HSPDP ka dei ka article 371. Ha kani ketem pemerintah ke HSPDP ke keren persya ya ke artikel 371 hapo assembly. Baligi keren persya. Kita keren ben persya ya ke artikel 371. Lara igni de ke member na po ke party congress. Ke HSPDP ke persya. Namar ki ada ba don ha government. Tumut la don ha government leave ya ki nongrim syarut mo. Handai ka pidon government ni push ong ya kata kanong rim ka jupi push ya kata ka issue ka jupi nyat igani ka issue ka jupi ba kanong kam handai ki ong am namar ba kidon haka sarkar deban persya hai kata kanong rim temu pini keren nong rim kini ki issue apa ka manifesto kin prekam tang porial election dangal adon haka sarkar lara ka sarkar kong umlong ngan hapong umlong haga jisha ka HSPDP kala deban sngap jar ya ka issue handai kita yeng ban simenta ban persya ya ka artikel 371 ya resolution tip ka motion ka bara ngam kan mau bat tamba lawan ra ha kan ka previous ha kan ka tem ka menta mo ki session ki bladet